khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki dkhot jong ka seng Federation of Western People hapoh ka jingïalam jong u General Secretary u Bah Bobby Basaiawmoit, mynta ka sngi ka 1 tarik u bnai Jymmang 2021, ki la leit ban ai dawa tika kum shi bynta ban ïada ïa lade na ka jingïabit ïa ka jingpang Covid-19. U Bah Bobby Basaiawmoit u la ïathuh ruh ba ki dkhot jong ka seng ki la mih shakhmat hadien ba ki la ïohi ba ki paidbah kim shlur eh haduh katta katta ban wan shakhmat ban ai ïa kane ka dawai tika kumba la bthah da ka sorkar. Kumta kum ka jingpynshlur ïa ki paidbah, ka seng ka la wan shakhmat ban long ka nuksa ïa kiba bun, bad u la ong ruh ba ki paidbah kim dei satia ban sheptieng ban ai ïa ka dawai tika Covishield, hynrei ki dei ban mih shakhmat ban leit ai ïa kane ka tika na ka bynta ban ïada ïa lade na ka jingïabit ïa ka khlam jingpang Covid-19 kaba la sar naphang ïa ki ri ha ka pyrthei baroh kawei, kynthup ruh ïa ka ri India bad ïa kane ka jylla Meghalaya ruh kumjuh.